kublay pi baro hagani ka janmit sing toding jong katayo ka basan ha ka porbas kha ngidwai na ka benta ka jintmu jong pi baro shwabin sedang ya kani ka jinle niam tungin ya duai chisin kublay kumaria ban pen kan mau ila de bangidon ha ubnai jong kamaria the suti ubnai jemang kublay kumaria kabadap tak jinyai ei utrai don bat phala kar kuy phana bdang kinte balar kuyo sok po jong pau jisu kumaria bakhuid kmi jong ublay tu duai na kabenta jungi kinong pop menta bat ha por ka jinyap jungi amen hagane janmit tungin duai na kabenta kini kijintmu kibala pha shangi ngiduai na kabenta ka jinja that jong kamen sim jong iba bg sangma balaklat arpo arsnem manshwa hagane kasngi boble ta kandan ai e ka jinja that bam jukod ngiduai na kabenta ka jintmu jong pi ba victory opniao. We pray in a very special way for Clement Charles, the father of Lucas Clement from Chennai, on his 15th death anniversary. We pray the Lord may grant him eternal rest. Ni duai haganagamas na kabenta imagrita bashida swear bayinyo ya kamet kabakoit kabakia. Ni duai na kabenta I Rio Vernijo ibadap shisnam menin to berita kendan ungkerkui I. Ni duai haganagamas na kabenta I Wanda Mary Lingdo iba don habneng kejin shitom dingkuslai jingmud Wat ublay takendat kersan ni I unyai don borobor rengkat bat I ha kajing temu babahajung I kam tam be in job ia kajing angnut kajing terang jung I ngidwai hagane kamas na kabenta kayeng kasem jung I hir dalin walang bat I kwen dolin wanyang rengkat bat kun gikti baro ba kinyo ia kajing kerku jung ublay ngidwai kam tam na kabenta kajing temu jung I arisha walang ngidwai hagane kamas na kabenta kayeng kasem jong I kek lengdo I Celestina Maulong I Joyful Mary Maulong Yohanes Walang I Sawanda Maulong Merciful Maulong Banisha Maulong Tung Shine Lang Maulong Karpang Yohanes Walang I Joyful Mary Maulong I Sawanda Maulong bakin yo ya kamet kabakoit kabakya ngidwai hagane kamas na kabenta kajinata jong kamen sim jong I Martin Joshi but I Elizabeth Karmau Plang ngidwai hagane kamas na kabenta I Dona Liza Wandri Nongbri kabade kasngi kamenta kasngi idap sausnem to blay un kerkuye pi Dona Liza pinang he dang san ha kajing I yo blay kajing I mei pai kayeng kasem madru ha kajing nang jing start ngidwai na kabenta I Donald Karwan Lang ba inyo ekamet kabakoit kabakya ngidwai ro na kabenta kayeng kasem jong ikong Euphrasia Nongbri bat kikun kikti baro ngidwai hagane kamas na kabenta I Michael Karsati bau blay unya down riun sumari I ngidwai na kabenta jinja tha jong kamen sim jong I Dionys Nongrum ngidwai na kabenta kayeng kasem jong I Benjamin Wargery ngidwai na kabenta I Bapen Hun Lang Kar Kongor I Batreya Hospital bau blay takendar unya dai I ngidwai hagane kamas na kabenta jinja tha jong kamen sim jong I Nyeu Kor Lengdo hag jindap san benai kajing klat no jong I bau try on I kajing jathat bam jukod ngidwai hagane kamas na kabenta kamen sim jong I Loretta Kar Kongor I balakrat mentala laita yo bau try on I kajing jathat bam jukod madru na kabenta kamen sim jong I Rosina Kar Kongor bali Daniel Pramon Patau Dramon Patau bau try on I kajing jathat bam jukod ngidwai na kabenta kajindap shitoyo kajing klat no jong I John Cecil Walang bau try on I kajing jathat bam jukod ngidwai hagane kamas na kabenta kayeng kasem jong ikong Sharbina nong sig badiba Boniface Longkoi badki kun kikti baro khandai ngut kinyo jing sumar sukher jong blay kajing da jong blay kinyo kajing ko jing kya ngidwai hagane kamas na kabenta I Eddie Clement Karmalki balaklat men arpo khandai tari ubnai March bainyo kajing jathat bam jukod ngi Trwai kanegamas na kabenta I Krip Maulong I Willie Marwing but I Mandela Jane Maulong
bakin yo ya gajinja taj bam jukod ngidwai hagane gamas na kabenta kajint mu jong I dame wante ding do Herman Starley Karkongor by Devenson Karkongor badru kajint mu jong I Risa ngidwai hagane gamas na kabenta kajinja taj jong kaman sim jong I Dominic Kriang lungdo maulong mendagasni idap shipos nem gajing klat jong I o try and I kajinja taj bam jukod ngidwai na kabenta kaman sim jong I Dorothy Nongdhar, Octavius Nongdhar, Edmond Nongdhar, Ptolemy Nongdhar, Alphonsus Nongdhar, Sylvester Nongdhar, Honorius Karkamni, Larry Kupar, Jana Nongbet, Jonathan Warjeris, Bing Wakarmanyang, Mabilis Chermang, Bakinyo Ijinja Taj Bam Jukod. Ngidwara Nagabanta Jingko Jinkia, Jongiman Bahalang, Eugene Malnyang, Badondor, Ibashongdor, Jasmine, One Job, but Jonosius. Ngidwara Nagabanta Jintmu Jong Gregorius Nongdhar, Ngidwai na kabanta ka inga sem jong Milianda nong dhar badi arun nong klau. Ngidwai hagane kamas na kabanta ka inga sem jong Juanitai, Magritai, Albinai, Robildai, Merinai, Diana, Isabrinai, Diana, Baik Mendingdo, Iban Sharai, Tracy Mauri, Irene Swear. Madru na kabanta Badondor Malngyang, Bomblain don rangkat badi un sumar sukeri I. Ngidwai hagane kamas na kabanta ka inga sem jong Jili Jius Rentong but Ipioris Daju bakindon yakamet kabako bakia ngidwai na gamta ka inga sem jong ira hele marak but Robin Sangma kikun kikitibaro kinyo ijinko jinkia ngidwai ka mas na gamta ka inga sem jong Oliroy Riang Tem but er Molin Carbani baki kun kikitibaro kinyo ijinko jinkia ngidwai na gamta ka balang Katolik hakadong pendeng agar bakindap borobor ka jingi jinyatli jinya sngotu jingmot ka jinya suk ha ki kam ki jam jung ki baro knang ba ka jim kristan jung ki kadang shidrham ngidwai ha ka mas na ka benta I Ioannis Chilla I Beatrice I Mildred I Imelda I Teresia I Anna I Mary I Jacqueline I Alisa I Roland I Juliana but I Alan John Chilla Boble Drekandar Kurkui ki. Ngidwai na kabentai Father Leo Maryland Dem, mat ki members jong ka Mystical Rose Center. Boble Drekandar sumar sukheri ki undan riye ki. Ngidwai na kabenta ka ying kasem jong iba Lawrence Lawai berka jintumu babaha jong ki dekot ying baro. Ngidwai na kabenta ka ying kasem jong ikong Alma Nongrum, bad Edelbert Nongrum. Boble Drekandar kurkui ki. Ngidwai hagane gamas na kabenta ka jintumu jong I Don Borlang Shabong berka jintumu jong I Asha Meris Imyong. Ngidwai hagane gamas na kabenta ki bapang ikong biang lin lungdo nongbri. Ikong blinda lengdo nongbri makin yo no ya ka jingko jingkia ngidwai hagane gamas na ka benta iba Angel Bernia iba dana hospital ba blain tai un ai ka jingko jingkia ngidwai hagane gamas na ka benta I Clarence Karkongor I Cherin Karkongor I ba in light na kani ka jingpang klam ba in shat in klein in koj in kia krat kamet kamensim ngidwai na kabenta ka inga sem jong itwil na marwein badik mindar lengdo rangkat badik kun kiti deliti marwein the bestar Laris Marie Paul Muse Ginester Splincius Kainbor Singh Kisbin Doining Linus but I Shareful Star bablet rekendan kurkui ki ngidwai hagane kamas na kabenta ka inga sem jong ikong delang shisha sotun badi ba Coswell nong spung bad baro arung kikun ba kindap da kajing iwe kinyo ejing kurku jong ublay ngidwai hagane gamas na kabenta I Jacinta Carsentiu badi Charles Jerwa ki kun kiksi waro kinyo ijin sumar sukher na ublay ngidwai hagane gamas na kabenta ka yinga sem jong I Diamond Lang Carsentiu badi Oberen Surong mat ki kun kiksi waro I Hame Carsentiu bakinyo ayaga jingko jingkia ngidwai karpangru na kabenta I Ila wan pentengan Carsentiu ba inyo ayakamet kabakoy kabakia ngidwai hagane gamas na kabenta ka jintumu jong I Euphrasia Kriem Basan kamtam na kabenta ka masim malaklat no jong Ismertha Keriem ni Christina Keriem Alphonsus Keriem Shot Singh Keriem Trenisius Keriem Irenius Keriem Dominicus Karwanlang
Markarpang na kabantay Archbishop Dominic Jala babaro kinyo yakajinja thai bam jukod ngidwai hagane gamas na kabanta kajin tumu jong inga sem jong spin marbo idlin marbo idu marbo I kong Bibiana marbo kong Justina marbo kong Theo marbo kong Tina Mary marbo kayinga sem jong iba apentengan borlang marbo tei borlang marbo rap porlang marbo Auguster marbo Wan Salan Margaret marbo I Roland Paul marbo barbaro ki kun ki persai ki bahinga sem kinyo yakajin sumar sukher jong ublay yakajin yada jong ublay ngi duai hagane gamas na kabanta I jilin sibon sawian ba inyo no yakajin ko jinkia ngi duai hagane gamas na kamta kayinga sem jong itilia marwein ba spalin wan yang I berihun marwein saralin marwein nerius marwein rishan lang rishining marwein wandari marwein kamta me na kabanta igitalen marwein ba in pass bhai ga exam ngi duai hagane gamas na kabanta I Edwin Khain kabani gasngi khajing imenta gasngi to bleta kanda ungkar khu ipi Edwin pinang hedang san haga jingi joblay jingi ki bahinga sem badru haga jingnang jing start ngi duai haga negamas na kabanta I Prangsngi I Butsngi I Korsika Ibanella I Riwan I Adonai Ibanella Ashevin Ibanella I Provi Lawrence badi Adolf Manbha ba bleta kanda ungkar khu ya ka jintmu babha jongki ngidwai hagane kamas na kabantai Jasmine Ruth Sotun ibadap khandai snem menta kasngi to blade rekandrad unkar khuyepi Jasmine Ruth Sotun pindang hedang san haga jingi yo blay haga jingi ye mei pai ki bahinga sem badru pindang hedang san haga jingnang jing start ngi duai hagane kamas na kabanta kajintmu jong I Mildred yaw pniaw kamtam na kabanda kamansim malaklat no I BG Sangmai Ramona Lobo Pregi Fernandez Marta and Thomas ngidwai na kabanta kajintmu jong Alex Karkongor bin Ringiu ngidwai na kabanta kajintmu jong Amabilis Marwing na kabanta kajintmu jong na kabanta kamansim jong Joseph at Berta Nair I Teresa Schneider I Margaret Bamon I Alexius Bamon I Bill Bamon ngidwai na kabanta I ba El Nongbri kong renta tiang ki kun nafika renta tiang bad Adril renta tiang bakinyo yakajin sumar so kher jong ublay ngidwai na kabanta kajin tumu jong Idafi Grace Mayong ibakwa bansungu iya ublay na kabanta kajin ko jinkia jong I Juliana Mayong ngidwai na kabanta kamansim jong I Primrose Swear bi Karkongor Elizabeth Lungdo Selina Karthangmau Solomon Dingdo ngidwai na kabanta kayinga sem jong I Mercia yaw pniaw bakinyo yakajin ko jinkia ngidwai na kabanta Stephen Langdo pobleta kandan ungkor khu I ngidwai na kabanta kajintmu jong I Lamprang Nongrum kamtam na kabanta I Amabilis Marwen be nyono ya kajinko jinkia ngidwai na kabanta kajintmu jong I MK Biam ngidwai na kabanta kilungdo kidunyam jong kane karilum khasibi e jongi badru ki missionary hakaleng satla kaperchay kamtam na kabanta I brother Godwin Karkongor ibadon sa Africa ba inyo egjin sumar sukher jong ublay ngidwai na kabanta kajintmu jong imewan lungdo kajintmu jong or war kamtam na kabanta kamansim jong I Juliana Warjri Shar Warjri Stella Warjri badi Sewell Rani bakinyo egjin tight bam jukod ngidwai na kabanta I Evalari Nongrum na kabanta kaying kasem bakinyo egjin ko jinkia ngidwai na kabanta I Cantly Tongni ba inyo egjin ko jinkia ngidwai na kabanta kaying kasem jong Silverin Swear ba inyo yakajin da bakarpang na ublay ngidwai na kabanta kajintmu jong I Albinus Inghi ngidwai na kabanta kajintmu jong I Jeffrey Jerwa ba inyo yakajin ko jinkia ngidwai na kabanta kajintmu jong I Amabilis Marwen kajintmu jong na kabanta I Elius Yaupnao ba inyo yakajin ko jinkia ngidwai na kabanta ki bapang bakinyo ya kajingko ngidwai na kabanta kajintmu jong I Margarita Martong kamtam na banta kamansim jong I kong Belian Martong ba Dennis Tariang kong Celestina Martong kong Claristina ba di ba Thomas Shella ngidwai na kabanta kajintmu jong I Yunbis Imsad na kabanta kajingko jingkia jong I matgayeng kasem hibaro akaway ngidwai na kabanta ki Bishop Kilungdo Kidunyam
ngidwai na kabenta ki doktor ki nurse ki batray ha gani kapor ngidwai na kabenta i Rosemary Terniang kamtam e na kabenta kamansim jong i Olive Sing lengdo paliar ban yo e jinya thai bam jukod ngidwai na kabenta jintmu jong pi Margaret Sun kamtam pinyo e jingko jingkia badru ke jingko jingkia jong i Elizabeth Sun i Marcia Sun i Civilian Sun i Edwina Sun mat ka ying sem hibaro ka wei ngidwai na kabenta ka ying sem jong i Kong Rosemary Terniang man ki kun ki ti baro kinyo ya ka jingko khu jong blai ngidwai na kabenta ka jintmu jong i Mary Karshandi kamtam e na kabenta i Teresia Kles Karshandi ki jindap chisnang majing klat jong i menta ka sngi o try and I i jinja thai bam jukod ngidwai na kabenta ka jintmu jong i Rafael Gayang ngidwai na kabenta ka jintmu kamtam na kabenta i kun jong i Chris nan to ngidwai na kabenta ka jintmu jong i Ivorin Karmalki ngidwai na kabenta ka jintmu jong i Pius Malai ngidwai na kabenta ka jintmu jong i Victor Yau Pniao ngidwai na kabenta ka jintmu jong i Veronica Rai ka jintmu jong i Florentina Lengdo ka jintmu jong i Margaret Sun kamtam e na kabenta i Anne Vanessa Sun i Jenny Sun i Andy Rentatiang barbaro kibriu hapatay Ibutan pa jing shitom kinyo no yaga jing ko jing kia ngidwai na kabenta jintmu jong pi Audrey Malngyang ngidwai na kabenta jintmu jong pi Dondrick Wardry kamtam e na kabenta jing ta jong kamansim jong i Alicia Sotun ngidwai na kabenta jintmu jong i Elben CMZ kamtam na kabenta jing ko jing kia jong i Gabriel Marbanyang bari Michael Marbanyang ngidwai na kabenta ka ying kasem jong i Kong Brigida Yau Pniao ngidwai na kabenta jintmu jong i Kenneth Kine jintmu jong i Langtay Marb jintmu jong i Viconia Sosten bain yo jingko jingkia kamtam na kabenta i Santa Sosten ngidwai na kabenta jintmu jong i Celia Sotun bain yo jingko jingkia kamtam ye Kong Yola Kar Kongor ngidwai na kabenta jintmu jong pi Joseph Karshieng yak ying ka sembaro kamtam mi tu ki bawan phai na bar ba ken light na ka klam kinyo jinya da now blay ngidwai na kamta ka jintmu jong i Mac Dilna mat ka ying ka sem jong i Magdalena Langsti ma kinyo e jin sumar su kher now blay ngidwai na kamta ka jintmu jong i Ismilin Warba ka ying ka sem jong i Kong Kronsi Warba bari ba Simeon Karshi ying ki kun ki ti baro ba kinyo e jin ko jingkia ngidwai na kamta ka jintmu jong i Juanita Malngyang kamtam ka jinya that jong man sim jong i em dingdo e bala klat nin ka sngi ba nyo e jinya that bam jukot ngidwai ro na ka benta ka ying ka sem ngi ai kuble sngolem yaki ngidwai ba kinyo ya ka jing ba kinyo ya ka jing tingen ha ka ni ka por ngidwai na ka benta ka jintmu jong i Philomena Tado na kamtam e na ka benta i Emeren Mayong ibadan do na hospital ba nyo no ya ka jing ko jingkia badru na ka benta i Merinda Tado i bawan pai na chanai menta kamit ba inyo i jinya da ngidwai na kamenta i Balberin Walang ka jintmu jung i ka ying sem jung i badru jung i Kong Royal Walang ki hun ki tibaro kinyo i jingko jingkia ngidwai na kamenta ka jintmu jung i Penskem Dakar kamtam na kamenta kamansim jung i Rafael i Tamuli i Prep i Draw i Lily but i Samson Langsti ba kinyo i jinya tight bam jukod ngidwai na kamenta ka jintmu jung i Wanda Karkongor kamtam e na kamenta ka ying ka sem jong i Kong Euphrasia Kar Kongor ngidwai na kamenta ka jintmu jong i Etheldora Shabong ngidwai na kamenta ka jintmu jong i Kelinda Sawian kamtam na kamenta i para jong i Raplang Sawian i bapun kre e jing smai ban Hong Kong boble ta kandradon ai i yaw Mass Bakhuid bin nang la ban ne ha ga jing khot ka ba i la jid ngidwai na kamenta ka jintmu jong i Flaris Karsati kamtam e nam taka jinya ta jong kamansim jong i Frankie Karsati ngidwai na kabenta ka jintmu jong i Bahun Lang Melimpada kamtam na kabenta i Sambor Lang Melimpada ka balik sngi ka menta ka sngi to ble ta kandan kur kui pi Sambor Lang pen he pensan ka jing i jublei ka jing i ya ki para briu ha ka jing nang jing stad rengkan bagi ne jintmu baro ki bangila pule ko men ko para bar ki jintmu jong pi shimet to ngin wan ra ki sha ka duan jong u try da ka bangi truai ka Mass Bakhuid but ngin shim ya ka jing ruai sedang ngidwai ru ha ka ne ka mas na ka benta i Dominic Don Kupar Kurkalang
ubar ke ka sngi kha jung i menta ka sngi ngi dwai na ka benta ka jing tmu jong i kong zita song ba yang ngin shim ya ka jing ruai sedang Singapore shim kanabar lai spa sao peu. One para yero you try. Hallelujah. Del mane baulong play. Hallelujah. I should try la jingayu. Hallelujah. Laki sam tu ya kenun. Hallelujah. Aga ketengah pa berukun bermensim berkuin. Amen. Ka ching e jung try jung each to Christ baka ching e jung blay. Lemon just lock jung sim berkuin jendor ringkat bat pi baro. Ringkat bat piru. Mentah saya sir ni wana kemat kini keduan kedupat. Ban pai syau blay terkenrat ban ruai nak mentah jung temu berpair kiba lapan pau lapulen rup sedang bat ni wan ra uk mat chung blay yak mensim jo ka jing sungu jongi na kamta baro ka jing thasei ka jing ku do ko blay lo ai halo jongi ha kini kisngi ki bat dep bat ni phai ru chu blay dik mensim ka jing sungurit ni pan map na u na kamta ka jing tuna ka jing kala jongi baro ki bang ale ha kini kisngi ki bat dep da ka bang ye pusan lang sipang ni pan bor no blay pan map no blay ha kani ka por nga pla hau blay ben bor baro baraki himen para bang la shibone da sing berkat da tin da kam berjaya wet da sing pala chunga da sing pala chunga da sing pala bakrawe chunga namar katan kepada maria koi kebaisa desisi pian koi Bayi pigi men para banwai ni banta chunga how try ublay chungi ublay beton bor baro ni sne yangi ban dalama yaki pop kisang kilat kilet kitam kringkang kiplak iduna chungi unyalam yangi sha kaching embom chukut Amen. Go try to isnay Go try to isnay. Go Chris to isnay Go Christo isnay. Go try to isnay Go try to isnay. Tongin ya duai To ai hangi ko try ngi kerpat ba en penjadai dur shisha yangi bat kecing maya paska ba kata ya kebangira ke da kecing kemen kan jada bat penim yangi da kabor ke ba klemput daw try jengi sukrisukun jame uba im of sharing kat me ha kecing long kawe jumun sibukut we ublay jenom la jenom Amen. Kajing pule na ki kam jong ki apostol. Ha kito kisngi kalalong kaba ibit ha ki apostol bat kitmen kisan lambat ka balang baro kawai banjiet ekirang ba na pedeng jong ki
bat ban pha eki sha Antioch rengkat baru Paulus baru Barnabas. Kila pha ya Judas, ya Balakhot Barsabas, bat ya Silas, kirang ba bapau khmat hapdeng ki para bangej, lam bat kene ka shithi harum. Ki para bangej, ki apostol, bat ki temen kisan, ki ai ka jingkublay ha ki para bangej, ki ba na ki gentil, ki basyong ha Antioch, ha Syria, bat ha Cilicia. Namar ba ngilayo sngew, badon kato ka nengut ki breu na pedeng jengi, ki bala pen kulma repi, da ki ktien jengki, da ka ba pen kuslai ke jingmut jengpi, wala ngim syam lapta eki, kelai bit yangi, ha ka jingya kendu lang banjet ekirang ba, bat ban pha eki syapi rengkat bat ki ba iej jongi, u Barnabas, bar Paulus, ki breu ki bala kendo yala ka jingim na ka benta jong utrai jongi u Yesus Kristus. Te kumta, ni pha syapi ya u Judas, bat u Silas, bakinya tu api dalade, ya ki ju ki ei da ka ktien. Na ba kala ibit ha u mensem bakhuid bat ha ngiru, bat om ben kit ei api palat yakine ki badan kam ba pin kendia na kata kabala terwa ha ki blei tau bat na kasnam, bat na kata kabala penyap da ka ba syukrwaj, batukyar na karukom ya poi ka bala adong. Lada pi sumari lade na kine ki ei, pin lab ha shibun, ku blei. Gumta andala pha no eki, kila lej hiar sya Antioch. Berhaba kila lumlang ya kirim ngait baro, kila ai ya ka shithi. Haba kila pule ya ka kila snukmen naga benta kajing pensilur. Kaktien jong utrai, Nghi ngu yao play. kejubab jong pi kalong, ngan ya ro ya me atrai, hapdeng kipaj ben riu. Ngan ya ro ya me atrai, hapdeng kipai ben riu. Kadonot jonga kalakloi ablei, kadonot jonga kalakloi. Ngan sarwai kajing ya ro ya me. Ke joj komen sem jonga, ke joj komaren ting bat ko dui tera, ngan kersiu ya kastep herngap. Ngan ya ro ya me atrai, hapdeng kipai ben riu. Ngan ya ro ya me atrai, hapdeng kipaj ben riu, hapdeng kijaj ben riu, ngan ruai kisam hame, naba ka jingisen jong me ka kot hadu ki beneng, bat ka jingsisha jong me hadu ki sahid beneng. Long ubala kentiu buram ko belai, halor ki beneng. Ai baka buram jong me kanteng shan haka perthai. Ngin ya ro ya me atrai, hapdeng kipai ben riu. Sungbayang. Alleluia, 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 Alleluia. Nga khot ya pi kilok uong utrai, namar kat kabang ngalayo sngew nau kpa jonga ngalaya thu lut hapi. Alleluia, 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 Alleluia.
ringkat bati Ringkat bat biru ka ching pule na gospel bakhuid kat kumuyanis Kaburong hame ko try ha kata kapor uci sulong hala kisnran kane kalong ka hukum jonga ba pinya it markeliang kumba ngala it yapi don kaching it ka bakham kraw banya kane ka ba ubreu ula bandon ba ubreu uit yala kaching im na gbenta kilok jongu pilong kilok jonga lada phile ya ka ba nga hukum yapi ngam khot shu yapi kishakri namar ushakri tip ya ka ba ukenrat jongu ule henry nga khot yapi kilok namar kat ya ka ba ngalayu sneu na upa jonga ngalaya thulut hapi him chimla chit yanga henry nga ken ngala chit yapi bat ngala thung yapi ba phindup lek bat sei uso bat ba uso jong pi undup yaisa te kumta kat ya ka ba phipan na upa ha ka kerteng jonga un a ya ka hapi kane nga hukum yapi to ya it mar keliang ka gospel jong try Kaji ro yame ko Chris ya kani ka thup jongka jumple na ka gospel ha kini kisngi bon tli kisngi la shim na kini ki lenong khat saw khat san khat riu khat nhiều na ka gospel ka mu yonis bat ni shem ya kani bau chi su ukren ha ka kom ka ba kham trong bat ka ba kham chi liu mentangi puson chapang kani ka ching ai hukum jong chi su yak sanran jong u bat ngila banong ba uci suai hukum yang ngiru ba ngidei bandon kajingi it markeliang kumba uhi ula it yangi habangi puson yagane kawe ka jing sisa jong kajing it ngi semba dan bun ba kibriu ki balabatai ha kirkom ba pher bat nginang la banyai batai ha ki wei kilat lenti kumno bas kutu ciliu ya kan ikacing it ni semru naga chithi benengong jung Paulus Jakikistan ha Korin haba u Paulus ukran shai ha kalnong ka bakhat lai da ka ong gamne ka ching it kayai sha satar ka ching it kalong ka basbun ka ching it kampi hun kamle snew kamle kraw ka ching it kamdon cingdu lanu lonuru kacing i kamap yaki ke baro kacing i ksani yaki ke baro kacing i ke kremen yaki ke baro kacing i ke sha yaki ke baro don lightly kiba sado ha kacing im jangi kacing kremen kacing i ba kacing i handrai ke kraw tam na peding kine baro kadai kacing i kai ka bangis kethu na ka gospel ka ba uci su krem mentah ne uci su batai syayangi bat tang ladangi don ya ka ne ka ching i ngilong ki ba bit ban long kinong but chang uci su u klem tit ya ki apostol na ka kan hun jong ki rustat u klem tit ya ki apostol na ka yi ka sem ka baru spa u klem tit ya ki apostol na ka jai ben riu ka ba kla ane ke bapher handu kata-kata henry ki kita ki kumong pareng ki qualifications jong unu briu balong babit balong nombut jong tisu ditangkane pidei ban ya it markeliang kupa ngahi ngala it ya pi bat kane kamdei kecing kerpat jong tisu uong bakane kadai ko hukum lada kadai ke hukum jong cisu kumba nadu dan nengkong boleh lo ayengi ke hukum ngisem nak kitab Exodus syapang kecing hukum jong ublei hok Moses baun penpoi syaki brio kisi pautli ki hukum jong ublei yakitu baro ngiasno erdin managas ngi husiar ya pentingna bagi nom penken ya kitu ki hukum jong ublei mentaru ucisu ayengi kene ke hukum
bat kadai ken yangi bangin puson bangidai ken banyari kendong ya kari kum jong Jisu kalau ai hangi bangin don ya kan kacing e jongi ya ki wei pat ki priu menta susu hang ne ngi sem ya koi benta ba u Jisu kren ha ki senran jong u bat u kren hang api ki kentin ki pasai ha du kata-kata ngam khot su ya pi ki sakri namaru sakri tip ya ka bakan ra chu le nga khot ya pi ki lok kani ka dei ka ai ka ba chu su la pen pau da ka ba sai ha ba wong namar kat ya ka bang yo sneu nok pa ngala ya thulut api ha bang ipulin ka gospel ka ku Matius ka nong ka khat wei ka khot ka arpusan ni sem ni ka ni kintin ngai ngu ya me ku blei ku pa don bor baro namar bamela buri ya kini ki ki chimaya jong me na ki start ma ka pasien hanrei ma pen pau ya kini ha ki barit baria uci sul ap pau ya kini baro hangi ya ki chimaya ba kong santam jong blei ku pa jong uci sul ap pau hanga hapi ba kata ka dei kacing pen im jong na ka benta jangi tengi don hokken ban sngeu chan jau ne Jisu uba ya don lengkat bat ngi lada Jisu ula pen pau lada Jisu la ya thu lut ya ka ai ku ya sngeu no pa chu hangi bat haki nong but senran chu ngi kli la de menta don em ki por ki bang ngi pat ngi persang ban pure nau Jisu don em ki ai ki bang long kerpang ba ke bang ngim kwa bau Jisu untip ngim kwa bau blei utip wala ka jing sisa kalong bau blei utip u blei u blei sneu ya ki ai bro ka bangile ka jing jongi hanrei don na pedeng jongi ki breu ki ba sop ki banang tharai ladang ale kum ni ngan tip tamanga simet hanrei u blei utip ya kini ki baro te lada u Jisu la kloi ban pen pau lado Jisu la kloi ban ya thu lado Jisu la kloi ban pen i ya ka ai ka bawula yo no pa ju hanga hapi te ka dei ken bangiru ngi dei ban burom kleng ya Jisu bangin dei banya chan chu bangin dei ban ai ti lu da u ya ka ai ka bang don na ka ching im de ne ni ka dau ba bun ba na preng jong phi ki bala kerpat ban wan ra ya ki jing thmu bo pher ha ki mas ki chu long man la ka sngi ngi pendem mi la de ngi IT la de ha ublei bat ngi kerpat ya ublei ko ublei nga the ya ka ching em jonga ha me ngai ti lut ila de ha me ai ken ba uni ublei un le ya ka e ku don kam na kam ta jongi tang la da ngi long ki priu ki ba khoj man sim tang la da ngi long ki priu ki ba kloi ban IT ban pen pau bat ban play ya ka e ka bang la don na ka ching em jongi nang bang la sha ban yo ya ka ching ka khub ka pang jong blai bat bang la ru ban e ya u blai aban e ya ki wei ba ki breu kum ba Jisu hi udawa nangi phim chemla chiet yanga henrei nga keng la chiet ya phi u Jisu la chiet ka pang yangi kum bang la sem na do ka kitab jong u Jeremaya haba u Jeremaya u ong nga dang khna ngam ba long ma bit ma long nong but jome anin long ra tien jome henrei ublei lo ong shwa ban pun yame nga chiet yame shwa ban kha yame na do ka kpo jong ka kme jong me ngala ibit ban chiet yame ublei la chiet yangi ban long kinong but jong ublei la ibit yangi ban long kinora khubor jong ai ken ba mangi ngim don kam man le ka ai baro na ka bor jangi henrei ngi dai kerpat ba ublei unang yerap ublei nang tulenti yangi khnang ba ngila sisa ban pen pau sak pathai ba kibriu kin tip bangi dei kisran chu Jesus Christ tang ladang i wei pat yanjero ya Jesus Christ Junom la junom amen. Sengabashim kenabar lai spa Andre Pusan.
Yame try, Niwanai gu Yame try, Niwanai gu Yame, Niwanai gu Yame, Dushimune upu, Bangite wahame, Dushim kane kawai, Bangise wayame, Dok deng ko try ki jing terwa, Ni ais ngabhayame, Bangite wahame, Niwanai gu Yame try, Niwanai gu Yame try, Niwanai gu Yame, Niwanai gu Yame. To yadwai ko men ko para ba kane ka ching knya changa ba chong phi kan long pdiang hun khman blai khpa dan bor baro. To try yang yang ti trong phi na ka banta ka ching ya tek chu ka ching joy ni na ka balang ro ko we To ngau snei ban pen khu ya kine ka ching ai ko try ngi kurpat bat da ka ba me pdiang ya ka ching truwa chong kane ka ching knya ba kan chaman sim to ya lam ru yangi sha ka ching chanai kum ka ching truwa bom chukut hame daw Chris utrai chongi. Amen. Utrai don rengkat bat phi. Rengkat biru, To kan tiu ya la ki do nut. ni kan ti ki sa try To ngin ai ngu utrai kan rat ublei chongi. ka shong hok bat ka dei Da shisha ka long ba shong hok bat ka badai ka dei ti jongi bat ka ching pen im yangi ha ki por baro banyero yame ko kan rat henrei kham tam ha ka ne ka por banyero shu shu yame habayu khun habayu Chris ukhun lang brat paskha chungi laknya da ka ba uknya ya la ka chong kamet ula pen pura ya ka ching knya barim ha ka ching shisha chung ka ding pna bat da ka ba truai la de ha me na ka benta ka ching pen im yangi ula pen I ba ulong ulengdo kaduan ba ukhun lang brat chung ka ching knya namar kata habala dap mier da ka ching kemen paskha man la kari man la ka chai ben riu karisa da ka ching kemen bat wat ki bor beneng rengkat bar ki kan hon angel ki ruai lang ya ka ching ruai ba klem kut jong ke burom jong me kat ba kia pen bena. Bakhuid, Bakhuid utrai, Bakhuid ublei kipai, Neng bat bertei kidam, Daka burom jome, Rai Hosanna Shatron, Rai Hosanna Klemkun, Rai Hosanna Yublei Chinon, Yaro Yudabawan, Hagak Gedengutron, Deng bat bertei kidam, Daka burom jong, Rai Hosanna Shatron, Rai Hosanna Klemkun, Rai Hosanna Yublei Chinon. Da shisha me long ba khut ko try ka thmei jong ka ching khut baro. Namar kata ngi kerpat yame tu pen khut pen kentang ya kine ka ching truwa jongi da ka ba pha imen sim jong me kum ko cher lor jong ki ba kindup kalalong yangi
ka met bakas nam jong utrai jong i Jesus Christ ha kapor balade no ya u bat dala kamon ngau ha ulap diang ya ga jing sha sitom ula shim ya pu bat da ka bai ngu yame ula kdia ya u barul ai halak snran wong to shim bat to bam na kane phi baro namar kane kalong kamet jonga ya ka bai nai ti na ka benta jong phi ha kacu karukom enda lalaya bam mula shimya kakuri bat da kabaingu biang yame kula aya ka halak senran wong to shim bat to di na kane pibaro namar kane galong kakuri jong snam jonga jong chutang buthamai bat bom chukut ya kaben penmi na kabenta jong pi bat na kabenta kibabun ya kaban map ya kipop tole ya kane ban kan mau yanga ka jing maya jong jing ngai kata sin bangi bam yau ne pu bangi di na ne kuri ni bena sini ya sume ko try ta do men wan namar kata ngi ke ba penenta ya ka jing yap ba ka jing mi pat jong u ngi trwa ha me ko try yau pu jong ka jing im bat ya ko kuri jong ka jing pen im ngi dai ngu ai dem ya me namar mela nyeu ngi ke ba bit ban yang akhmat jome ban chakri yame da ka bas ngurit ngi kerpat yame bangi kibiyo benta ha kamet bakasnamu Chris ngin long kibalaya pentuli kawai da man si mokhuj tukun mau ko traya ka balang jome ka bala preng hasatulak pathai patapinjanaya ka ha ka jing e rengkat bat Francis Sukpa bakhu jingi ki bishop jingi bat baro kilengdo to kan mau lem ru ya ki men ki para jingi shinrang bakin thai ki balayo thia da ka bakermen ya kachmi pat badia baro ke bala klat no ha ka jing isnei jong me to pdiang ya ki sha ka jing shai ka khmat jong me to isnei ngi baro ngi kerpat ya me khnang ba rengkat bat kemaria thesti ba khoi ka kme jong blai Joseph ba khoi korim jong ka ki apostol ba khoi bat baro ki ru khoi ki bala pen chung bhai me pateng la pateng nginup long ki ba bit ban yo ban talem ha ka ching im bom chukut bat ngin ro ban pantan burom me daw khon jome Jesus Christ da u lembat u bat ha u kan long ha me u blai pa madan bor ha ka ching long ka wei jong man sim ba khoi baro ka burom bat ka ching ro chunom la chunom amen kumbala hukum ngi daw nong pun im bat kumbala hi kai ngi da ka ktien blai inut ban nya dwai lang ko kpai chongi ubahal ne kan long ka ku ka teng chome kan wang hi ma chome kan long ka mon chome ha ka kdo kumbahal ne to ai ngi nanta chimbam chongi ka ba la kasni batun ma ngi ya kram chongi kumbang irungi ma ya ki balak snew yangi balawai lam yangi syak ni pensyoi nrai tu pelai langi na ka snew tu pelai yangi ngi kerpat ko try na ki jing snew baro ha ka jing sabun jome to a jing suk jing san ki sngi jingi khnang ba da ka jing rap ka jing isn ei jome ngin laj barabor na ka pop bat ngi yo jing da na baro ki jing jinjar kat bang jing up kmelenti ya ka jing kermen ba khoj bak jing wan pat chang nong pen em jungi Jesus Christ Nama ka jong me long ke hima ka jong me ka bor ka brom junom la junom ko try Jesus Christ me wal on hi ka apostle jame ka jing suk e no bat phi ka jing suk changa nga ai ha phi wat pet yaki pop jungi hnrei ya ka jing e chung ka balang jame bara ka jing sbun jame to ai ha ka ya ka jing suk bat ka jing etli ka wei kat ka mon jame mame ba immat basun shar chinom la chinom amen ka jing suk chung try kan don barabor rengkat bat phi rengkat bat piu tongin truai ka da ka jing suk chingi iwei hai wei pat ka jing suk
Kulang brojong ublay. Me bakino ki pop kapate. To singyo sinengi. Kulang brojong ublay. Me bakino ki pop kapate. To singyo sinengi. Kulang brojong ublay. Me bakino ki pop kapate. To ai jing suk yengi. Hak mi ukhanlang brot chungublay, hak mi ubikino ikipop jang perthai, suk nangi baro kibala shakhot shakajing kawai jong khunlang brot. Ko kerat ngam long shong hok men rung pagi jonga, henry shuang tengah tien kam sim jonga kan sakya. Ka communion mensim ko Jesu jonga ngangai scam ba medon teli ha ka sakramen bakhuid tam kaduan ngai yemen lor ke baro ban ngatrang ba men wan hapo ka mensim jonga namar ba menta kumni ngamla ban priang yame ha ka sakramen bakhuid tuan hapo ka donut jonga ha ka jinglong mensim ngapiam yame hala ka donut bad ngapen yaso yala de bad me wat sya bangan klad shu name tungin nangyay peteng ya kani kajing ya ro jungi yau Jesu kajing sungongu jungi yau Jesu kajing it jungi yau Jesu bolawan ha ki donut jungi bolawan ha ki mensim jungi bolawan ha ka ying ka sem jungi bolawan ha ka long renyang kaman renyang jungi tungin ay peteng banyay ya ro ayu banyay yu banyay sungongu yu banyay pendon burom yu namar bau deu blay jongi namar bau deu kendrat jongi namar bau deu nong thau jongi namar bau deu nong siuspa jongi koh men ko para ngilong ngiman kumbang ngilong menta kumbangi im menta kadai tang da kajingkar ku jong blay try kendrat na kata daw ko men ko para ngim day ban kany sting hakaban yaro aban hakaban age ban hakaban shakri u namar klem u ko men ko para ngim long ngilong tang shi kham ka khando henry day kijing kerku jungu day kijing ai jungu baro kabang ilong ngiman kumbang ilong ngiman menta namar kata daw ko men ko para tungin ay petengeng ban yay shakri yaw blay ban yay sngongu yaw blay ban yay yaro yaw blay da kabang ya duai jam da kabang ya ruai jam da kabang ya ong jam ngi yaro ya me ko Jesu Ngi yaro ya me ko Jesu ngi sngongu ya me ko Jesu Ngi sngongu ya me ko Jesu ngi i ya me ko Jesu Ngi i ya me ko Jesu ngi mane ya me ko Jesu Ngi mane ya me ko Jesu ngi pendon burom ya me ko Jesu Ngi pendon burom ya me ko Jesu ngi sngongu ya me ko Jesu Ngi sngongu ya me ko Jesu Dokar ku yang ngi ko Jesu Dokar ku yang ngi ko Jesu Dokta yang ngi ko Jesu Nyukta yang ngi ko Jesu So pen khoj yang ngi ko Jesu To pen ko yang ngi ko Jesu So pen kentang yang ngi ko Jesu To pen kentang yang ngi ko Jesu To ya rap yang ngi ko Jesu To ya rap yang ngi ko Jesu To ya da yang ngi ko Jesu To ya da yang ngi ko Jesu Rengkat berkini kejing angnut jungi kejing terang jungi To ngini ai peteng ban yaro ban ej ban syakri yau blay yau Jesu
da ka bangir wai ya ka jing ruai Singaba shim kanaba san spa lai pel. Nishanya hame kuken rat Niken men hame kuken rat Niyasno hame kuken rat Kmi isne yangi kuken rat Niyawat yame kuken rat Nia dwaya me koken ran Nia dwaya me koken ran Kmi isne yangi koken ran Don ba ap ko try wan shangi Don ba ut ko try wan shangi Don bayam ko try wan shangi Ngap isne ko wan shangi Sabat ngi a try sabat ngi Hajink men a try sabat ngi Haji tom a try sabat ngi Ngap try sabat ngi Yang ini, Haleluya. Tongin ya duai. Ngi layop diang. Ya kecing ai, jeng kecing maya bakentang. Bat ngi kerpat red ko try. Bakata ya kaba ukun jame ulah hukum yang i banle. Ha kecing kenmau ya u. Kanyalam yang i sya kecing roy. Ha kecing i. Dau Chris utrai jongi. Amen. Utrai dan rengkat bat pi. Rengkat bat hiru. Leib dan bo barok kukur do ipi. Upa berukun bar mensim bo kuy. Amen. Kane kamas kelawai tu yasa kecing i jongo Chris. yes ngongu yau le Singaba shim kanabar as pa andre busau. Kasul bas ngau tiang kasawana lum Kashleya ka tembakin jamare Kade ka bache wangelu try Ka poshi thanks mila ka kmiban kublay Kublay, kublay, kublay Maria Kublay, kublay, kublay Maria Pesan Kokmi baso tito sumaryangi Tokner ki sankti laki kunanda Kusim rosari nong yara bakrau Yalam ngi baro shuji subaba Kublay, kublay, kublay Maria Kublay, kublay, kublay Maria Kabram hakpa berakun baru musim bakhuid. Kumana lang haba man kong jumta berbor junom la junom amen Korna bukatam Yesus. joyous name Kumariang Kristan. Turuan na kabanta chungi Tengpa barakun baram sim bakoy Amen Enero Jesus Christ. junom la junom amen